Cristiano Ronaldo umlong ka jing nakabenta ka Portugal bat kumjuru yanga laong Josh Jesus ubde kushtama jong ka Portugal bat perlok wanamis yakini ki jing ka quarter final kiban sa itanat bha kiban sa pyndep ru mentahi kamit bat Lashai dang step yakini ki jing ialehkai bat tungin ipai hadu bukut kene ke video ngin sngap kumno ai jing kren une kushtama jong ka Portugal katau Josh Jesus hakabai day bat ka future jong Cristiano Ronaldo bat ka kanhun ialehkai jong ka Portugal te hoit perlok mentah habangi pai nakaliang jong Josh Jesus hadin ba Roberto Martinez ula ino ia ka kamkush nakabenta ka Portugal hadin ba ka Portugal hi kala Lashai minute no haka World Cup na ka Spain manta ka Portugal kala thung no daw Josh Jesus balong kumutaw kush thama jong ka hadu sausnem kata hadu ka World Cup jong snem arjar live heu kaban sawan bat haba kali syapang kalawai jong Cristiano Ronaldo haka kanhun ialehkai jong ka Portugal Jesus la ajing ro yaw ne orang ialehkai bash khmat jong ka Portugal daka baulong bau Cristiano Ronaldo ulang kum utaw sembol ya ka football jong ka Portugal shu la Lashai bakarta jong Cristiano Ronaldo kanam long setia kata ka jingkhang lat yau ban penrung yu bat ke national team kat ba udang ialehkai bat udang don haka jinglong ban syajin une uku sulong ba unjit yu hapo ki kato kane ki kendon bat hapo ki jinglong ki ba usim ba kilong ki ba bahatam nakabenta ka konhon ialehkai jong ka Portugal shu une uku sulong ba Cristiano Ronaldo umju long ka jing nakabenta ka konhon ialehkai ri bat nakabenta jong uhi namar ba une ukus laju itrelang bat Cristiano Ronaldo hak klub Al Nassr kabaw la shimti ka Al Nassr tangkawai ka samo ialehkai bat kilala sindan banjob iya ka Saudi Pro League kabaw une ukus ulang bakalong ka basuk ban itrelang bat Cristiano Ronaldo te perlok menta karai ka syong ha Cristiano Ronaldo lahato undang yipteng ne ya ka ialehkai football jung bat kari jung ka Portugal kabaw udon bha ya kata ka chance ban ialehkai ya ka Nation League jong snem arjar punyo kumjuru ya ka Euro jong snem arjar pra hanra ya kata karai ngin satikna anda Cristiano Ronaldo ula shim ya karai kabaw menta umpat shim ya karai la unsyang thaj nem lane un yipteng nem bat hoy perlong menta habangi phai pat shaki program ialehkai jong ka quarter final dei menta hi kamit hakapor arsiteng siteng senya bat Lashai dang step hakapon ru siteng an sa pyndep no ia ki jing ialehkai jong ka quarter final kaba menta kamit hakapor arsiteng ngin sayo ia ki jing ialehkai jong ka Norway Persia ia ka England kaba kana ka jing ialehkai la khamil ti bakan salong ka jing ialehkai ka baitanan namar na pedeng jong kini ki artli ki tim kin yakni bandrong syaga semi final kat ba Lashai pat dang step hakapor ru siteng ngin sayo pan sakhi sasisen ba Lionel Messi unsa say magic hakane ka jing ialehkai Persia ia ka Switzerland kaba nakaliang jong kini ki artli kiriru kidang yakni bandrong syaka semi final te perlok wanamis yakini ki jing ialehkai yo pin ba be hadin namar baka World Cup menta kala jan poino syaka bakut bat baka ira jong ki legends ro kala poino syaka bakun bat tat hadu bangin sayo biang ban sakhi ka jing ialehkai World Cup kalong hadin sausnem kublai shibun wanam klik ban subscribe like but press your bell icon